Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasni. Mata kasni nakaliang dungi kasanghi kum ka khasi student union ngiwan hakne ke jaka ya karne ke jaka ngiwan ru bengin wan ban khang tala ya ne ka gym ko bapniat atau raju biswa Barwa. o barwa bala le ikam ba nakaling dungi kum kasanghi ngin pediang dal le ru em ngor lo ale ya kam ko ba mla pediang hi mo da nakaling dungi kasanghi param jor hiru dunu ubreu but ya kena jaka hi wan ras ni ngin khang sisendon nakaling dungi kasang but kena jaka ka bangiang manta ka de kena jaka ka ba utau raju barwa utan itai kin thai khasi hakan ka private room ka jong i te kumba philaya ilut hi hang ne bai don lang te dalilero ngino pedeng hiru kumini jaka ba khot itai kan thai ban wan ban ai ta gi jing train ka jong i kumba ong hai tai kan thai te nakaling jungi kaseng ka de ka tahi ngi premjur ba dalilero ngino pedeng hiru ya kumini gi jakam ba inang ye budin susu nang nam takas ngihi nang nesa khmat ter bai de ba kana kam Tidak sekali iga message ke bapa dan orang cakap ibu di gym. nakaling Kham tam bang yo sno wat kom ka jnya thu dang ti khna bana yong ba uni utkar ulat thmu ban le bi jot i te kumnu ka sengan bud dien hadu kat nu ka jing pistam ba ka sengan dawa naga an ban sim yo te ubre bai de ba kata ngi nakaling ka seng hi ngi ne budin ba hadu kat bangin patyo hi ya ka ka hok ka ba jung ti khna bala baila mut ban le bat bor ne mut man rip i tai khna khasi jungi ba dang hapo khat khandai snem te nakaling jungi ka seng hi ngi ne budin bat ngi nang ye pet hi ya ki kam ha bai de bat nomor ka ya ka kesu la de register case ha bai de bu no breu te nakaling jungi ka seng ro ngi ngai budin bat ni kermen ro ba nakaling ka police department kan ha ban sem kia to ka message pat shakwe pat jinong panya iki jim bai dai skiwe gi try gym kane nakaling jungi ka senghi gi karan me da basai ba kini nu gi try gym ne kini nu kita gi trainers ki ba train ni kita gi breu gi ba one train kata ka jaka gym kidi ben train kidi ben hikai kat kum kita gi jing sa hikai ha bai dai gi gym om ba long ban pinile kan slen kan markum bakalong hang ne kane ka gym ka ba manta te dalilero nginong pediang batla da ngilap ru sagi wi gi gym